Thank pa berkuni mensem bakuit amen. Takasi in pusan helar gospel kum Yohanes kalau kepakat kendai kat keba arpusan adu arpunyo. Kibayang hajan keting penau Jisu kilalong kakeme jong kapara jong kakeme jong ke Maria katengah lepas bad ke Maria Magdalena. Jisu layu ialah kakeme badia usendran ubah uid ubah uyang hangta unta ulaong hala kakeme hakeme mai une ukun jongpi nata ulaong saha uta usendran itu imei jongpi nadu kata kapor uta usendran ula pediang yaka kum laka kemi ka gospel jung try ka jingaro ame ko Chris akene kesingi kene jing pusan jengi ka Maria kum ka kemi Henry ka kemi ka balong ru ka kentei ba haba mi pej saudong ki bahayeng hasem jengi haba don ki baya kendu ki jingjia ki ba sngau shirkei ki jingjia kamtam ki ba hab bana place nam kum ujisu bata ki bun kenta la sha sitong bana dei ki weipat ki kentei kat no sin kin la kolon yap ler Henry ngayo i ke Maria kolong ke paklain kolong ke pa shenrang mensem kolong ke pa shlur bat ngamla ban sengtu hadu kano kajing i jong ke Maria ya ujisu bat kani kajing i kolong ke pas kem hadu kata-kata kajing ngej ru ke pas kem badai nakane nadu ka kenta ka ba ujisu ula syakem ula syatap ula syakura ula syak sempat hang tau ula play ka senam la penpom ya uda kepan sengat kabar dakisya ula play senam tang hajaka sa sempat bat hajaka ba penpom da kepan sengat sya jing play senam ru keparang ka syirke pada dei ki batlot tang wai i ka senam ka babun bela play ru kila yap ler Henry wat ha ki jing atu khana pateng da ka ktien syapang kini ki jing jia ngimpat syem pat lap ban don bayatu ba ka Maria kala kelon yap ler oit lese pila bani i itu ki basna film par ka thap kelon pat ba kala sngau smit haba kala yu i bat kala dem ka kli bat ba u sendran ba Jisu u i uladon par ula Kristian yaka te Henry pade kani ke Maria kala yaine hakane ke jing slur jongka hadu ban dapoi ha ulum Calvary katno ke jing klain jongka kano ke jing slur jongka kini kolong kanuksa haba mangiru iwei pe iwei ngi ya kendu ya ke jing da ke jing slur jong ke jing nget ber ke jing scam jongka how try jongi Jisu Kris kum ba maka kalala ngila ban yaine da ke jing slur kadon ka wei ka kentei ha ke jutang barim ha ki por jong ke jing sharing mrau pat chale ben jong ki pa Israel pa ki la don cha Babylon te kane ka wei ka kami ka don nyang wer ki khon
but makale nyawut ki kun hakmat jongka nakadau jongke jinget jongki hau blei ubatang uhi ubalong blei te kila syak ban pensitom kila syak khosni kila syak klau kila syak ot tele kila syak ot kti ot kejat hakmat jongka Andre kane ka kumi nakadau jongke jinget pe ke jingit bas kem ya ublei kam shem rich kam shem ting kam shem smith ti kane ka mariaru nalar ba kadon tang we khun Andrei ban ya kita ki nyongut ka jing sasitom jong jisu beri khun jong ka maria kalong ka ba khamjur hadu kata-kata pa ka jing la ben ka ba khampalat ban ya kita ki nyongut ki khun sinrang jong ka to ka we ka kenthei hebrew haki sanspa snem aa shwa ukris kane kan tebran nyawut ki khun ka lajia te kane ka maria hang ni latangi perkhat ya ka mo manobala ban pej ya la ujung khun palasya kumbasya ujisu atau don em ka wipat ka kemi let's say don wat hapedeng kirang baru ki bomla ban sya ban pej mo kirang ba ngamut ki kpa ba yu i ya ki khun ba sya sitom sya le ben place nam ko ba play jisu wat hapedeng jungi da se don kirang ba ki ba kam tlot ka jing sngo baka jing klan haka mensim ber ka bor perkhan te se kin dah kelon wangi saju sngo mo teng ron ka pedeng kirang ba ni ki sindrang ru ai i snam ru ki la kyu ki la ting bat tuan ru ki ba kelon yap ler sisya ka maria kalong ka ba phla bat ka ba pher namaring yu i ha gospel kum lukas onong ka ba arphulai khat arphunyo sipang ya kitu ki kente Jerusalem ki balen nyar pat ki yam briu na ka bantai jong ma pe kini ki wi pat ki kente ki long ki bal lin nyar pat ki yam briu andre om ka maria to ki don ki wi pat ki kente ru apor ba ujisu la kila sedin ya ujisu halor ka ding phna mo ki don mano kita wi kente kidon nalor ka maria don sakoi pat ka maria kepada ka para jong ka maria ka kemi jisu ka maria ka balong ka tengah jong uklophas ata sakoi pat ka maria magdalena laingut ki maria pakrteng maria padon sakoi pat ru ki riu kentei ki bala don hangta hajan andre kim syam lanut bantur reka maria ka don berbor hangta reka per jisu mo ta ka jing pai donut mo ka wailam ka ba kham tinge ka dei hakene ka por ba jisu don halor ka ding phna aga ba yedei bat kine ki dekat ki bang dang su debia sngew udon uwei u kpa balang bala im haki saus pa nyo aka por ngiom ante domine anno domine kemana ka snem jung kuris lene hadin jung kuris ubakerteng ujon Chrysostom u tho ya ka jing penchai sena halor kane ka jing pule mo wong kumne bat mo u ba ula IT yala ka kemi ha Yohanes ulaong itu imei jongpi but itu ikun jongpi hadukat no wong une riu khoi ujon Chrysostom ban ba du senran yo yakanam kun jong ka maria nata haba mau yarade manta unsa klat no de ula ai
ya la ka jong ka kami ha usenran ubau i ban sumaria ka namar ba kalong ka ba sngodei ba da ka balong ka kami jong u kan sadon ka jing sngosi apa sirkei ya kane ka jing jia ka jing im jong u jong jisu pat ka don kamru ya ka jing ker jing da but da kane ka dau une u jisu ula IT ya la ka jong ka kami ha usenran uba ui ha ne usenran jisu laong itu ime jong pi Yohanes khandai ar punyo but haba uong kumne kumba une usenran ulong by it tamen sim berbacan ba ber jisu te ban pteng ya kene ke jing ya dei ber jisu ula ai la ka jong ka kami ha but une usenran usngutu ya kata but ulai yalam ya ka sala ka jong ka ying padura sim ya ka kum ya la ka kami Henry bale hangne omsiam la ong siaphang ka wei pat ka kentei palada kidon ki wei pat ki kentei ki balai yang lang hang ta kene kolong ban hikai yangi ba ngidei bandon ka jing burom ya ki kimi jongi ya ila ijong imei ngide bandon ya ka jing burom ya ki nangta walada jia habadon kano ngidei ban kan mau berobor bandon ke jing burom ya la ki jong ki mikik pa bat ban bu yaki kam hakamat ban yaki wepat ki beriu namar ba imei jungi ila khayangi bat ila penhe pensan yangi bat ki imei jungi ila sha ya bun ki jingma na ka bantai jungi bun hajar une u John Chrysostom le wong bun ta ki pau hajar ki bama ba kami asya te u John Chrysostom la tho kumne namar ba ban pen rem ne ban pen dumbuj ya wei ubreu uba kerteng u marsion uba pen kongpong ya ka jing hikai kristan ne marsion hikai kumno mo hikai kumno i marsion hikai u long uba kentai ya ka jing tho jong ka jutang barim pat ulah hikai ba ukris umdei ukun jong ublei ukun jong ublei jong kiju rei usulong we ukun jong ublei ubabha ulong ubalong per ulong per na ublei jong kajutang kebarim kumta ne ulahi kai bakala kumne ya kibriu mo te une ula seng ya ka kunhun ko ba ngiong heretical sect kamut ki kunhun juba yalam mi jing hikai pen bakla jong hikai jong kabalang ba ula seng ya kane ha ka snam chispa sapusau hadin ukris gumur ba nadu wasdang jong kabalang nadu badang lung kabalang ladon lupa ki jing hikai ki ba pen bakla pat ka jing tmu jong jing tho jong Yohanes apostol ane gospel kalong ban pen rem lene ban pen bet no ya ki jing hikai ba bakla ki badan saudong de na kane ka daw ki kane ka ri ka we ki jing tmu ba ladon ka gospel kat kum Yohanes ten markata te to ha bakut jong kane ki jing puson tengi long ki ba buram
ya la ijong imei mo ya la ijong imei makani kalong papan subha ya utrai wangi siam ban buram ya la ka kami wadhagi kitab sirah kitab proverb dan ki kitab pawari ong pan buram ila imei berkam tame bakani ka kami kalau lapen i yangi kan ruksa no dalor ka kami jongi kami balakhala pun yangi ngidan ya kami hakamaria te seti ba long ka nongmuna pat kan ruksa ban long baslur panyene hakijinge hadu bukun to kamaria kan ruailam na kabantai jongi pat kan yarap yangi ban long ki baslur hadu bukun en yora yutrai Jesu Christ jinam la jinam amen. Aku tengok pa berkun, bersim berkut, amen.